Kubor nakaslem jong unongsan hima. Meghalaya Pradesh Congress Committee kalawo niaya ka Sarkar Jilla bat ka Sarkar Pedeng halor ka jingkiw dor kensan ki mar ki mata bat kala dawa ban penher dorno namar kalakta haduk kata yakido ki rangli khamtam yakitu ki babala mensngi thit khaw damien ka Congress kalapan pau yakani habakren chakilat pathai khubor ha Congress bhavan ha kasngi sajan ka artarek uyayong arhajar arpawar lengba ki nong ya lam jongki lembat ki samla ki balapen pau ya ka jing persajur halor ka jing kiudor naduk ki marbam bat ka tendong ershet jingshen bat phnyang kali Nakalyang Presiden ke Meghalaya Pradesh Youth Congress Usamla Adrian C. Milim ulayathu bakat kum ka jingtep ka balayo na ki jaka hai ki weki district bat ki weki jaka ki ba marjan bat ka nong ba shalong bon ki brew ki lamat jing e ha ka let kawan namar ka jing kiudor e jong ka phnyang kali bat ki ru ka bai shong kali Ulaong baki pat ba kila shem jing e Henry omshem ladon manu bayakran shaphangkani ban penduna yakador ki mar ki mata bat ka phnyang kali ha ka baki nong balasngi ki yok bai bala saus pa tengka shisngi kat ba ka dor ki marbam kum ka phnyang shet jingshen kalong shis pa prapho tengka shilitar Ulaong baka senjam ka basdang jong ka Congress kalong banyakon persha yakane ka jingkiw dor ki mar ki mata Da kabakan tu shway ka Sarkar banshim yakilat ki lenti om ban nyon ben ya upat ba khamtam udok urangli. Nakalyang uba marbut dekhar ubadai ru dekat ka Congress ula dawa ba ka Sarkar kadai ban penduna yakador jong ka phnyang kali. Ka tendong leer ban shet ban tiu bat khamtam e ki dor jong ki marba mardi. Ulaong ba ka jingkiw dor jong ki ni mar kamdai ka sien ka baningkong. Namar nadu ka jingwan jong ka klam kobet khat khandai ka jingkiw dor kala nangkiw nakapor syakapor bat kalakta ya ured uria bat ban khia ya ki badung ka Presiden jong ka Mahila Congress ka Kong Joplin S Shela kalabu jingkali balai ka tendong leer shet jingshen ka kiw shadu ka si hajar san photengka bat kador ki marbam hanong ba shalong kaya pher baklabang ladayanu jor yakador hayaudu lajom khra renja bat kiwei ki jaka ki badang hap hau put usam kanong ba shalong kala ongru baka jingle ka Sarkar kadai ka ba omla ban pedeng namar ki pat nong shong snong kila nang tren ka kamai ka kaji namar ka jingkiw dor palat ki mar ki mata bat ka jingpen kiw dor ya ka phnyang kali kala nang kata ya ki badung Di kejing wan kejungi akan dikumpul ke bentang kolong wet bang. Di mana Sarkar India Sarkar celai ban rollback ban reduce no. Ya kini kejing kiudor habis buat jong ka fuel, aduk ka petrol, ka diesel, bat ka cooking gas, bat kam tam ya ki essential commodities. TBI habis buat kini kejing kiudor kam dei ju ka sien ke belikom. Kajiki udor ladai nakapor syakapor. Dilada pihak kenmau hi arsnam kajingwan jong covid hi. Apa yang kajingwan jong covid ka petrol ka diesel ka laki udor. Mo de piiru ha kajuk kapor ha kapor ru kadon kajing yaki jong ki nong ya kali kamai ko kacela kajungi. Bat nakalang kajung aru ngilayami ban support ya katuka jing yaki. Bat apa yang kajing yaki ru ka Sarkar klaim sengap ai. Bat kalanang pen kiudor pen ban susu ya ka petrol ke diesel bat iki wiki de kumjuru akan ni kapor pemerintah ni dap da kajing smukia halor kajing pen kiudor habidai bat ke fuel adu ka petrol ke diesel ka cooking gas bat kini ki essential commodities de kini hi kan kata sibun na kamta urit uria kan kata sibun na kamta kipat mak beduk jong kacela kajungi Tadi nak ni kadau ba nakaliang kajungi ngidon kajing smukia ni hapan mi syakmat ban dawa nak Sarkar ba kadai ban rollback ban reduce ya kini ki prices ka ba kala kiudor ya ka petrol ya diesel ba ya ka cooking gas ba ya kini ki essential commodities haba kan kata direct ya kibriu ki beduk kijungi bat nilai osno ya ka jing khunyum bat ka jing snusi ni kipat ba jong jela kajungi ba dang menen kasngi mo ka phnyang bam kala kiudor melakaran kini kiperlok mensua ka poi kudor ka kador si spa sapo spa sampo menta kala poi kumba si spa rapo ai bat kai ka snusi sucu kolong ba ngi nadu ki jur ki jap kala kiudor mo nadu uso pa la kiudor bat nadong sedong la kiudor lut bat ngi ba kadon ka division hapdeng
ka society ka jungi padeng jong ubarus pa bat ubaduk bat kham yap susu baik kadai ba ubaduk u jinjar bat u yap na kane ka jingle jong ka sarkar te ha kane ka por ka pemerintah na kalian ka jungi kum ka parti kongres ni sngo ban apil ni sngo ban demand khmat jong ka sarkar India bat khmat jong ka sarkar jela ba kadai ban reduce ban rollback ya kini ki prices ka ba kala penkiu na kalian ka jong ka but ngi ba omdei tang ni kita ngi ru ba ka jing don jong ka GST ru mo ngai la di menin ru thiet ya ka sweater school jong ukhur hang turu langat ya ka GST jong ka central but jong ka state but kalangat hidup kumba khatsau point 5 mo kalangat kumba naka state but naka central but kalapoi kumba laipo kalapoi ya kani ka GST tax nakamta banga thiet ya ka sweater school jong ukhur tingi school ngo mo yaki giant school yaki court school pat kiwi der mo kindang nyon kindang tax kindang loot na upat ba ujungi tengos ngo ba kadihi kadai ka direct looting na upat ba na ki briu ki beduk ki badon hapo ka cela ujungi dan nakal yang kujungi ru ngo ba ong ba ngemi tang kata nilai iru ya ki babun ki problems mo khamtam ai hapo ka ri khamtam ai hapo ka cela ujungi ru nadu ka traffic jam nadu ka education mo ka education ru is a mess mo ngai iba ki nohi kai ki hapan mi samadan ki hapan ra lama yong ki hapan dawa ya ka hok la jong ya ka salary la jong ngai ki asya ki hapan mi badan ki hapan ra lama yong mo ngai ya ka public health department ru kalong ka bertolok ngai na dong sedong ngai kalong ka bertolok ba hang ne po ka jela hang ne po ka ri ko jungi te dena ni kana ba na kalian ka Congress Party ko jungi hakmat kini ngelam ni don ya ka jing songkhya bat ngi hapan mi sakmat mo ban don kata ka jing songkhya na kamta ka ni ka jing kiudor na thie na po central bat nang ni na po ka jela ka jungi na kalian ka jungi ka party congress ko mo play ing la mi sakmat mo da ka ni ka jing songkhya kumbala ong di perlok kelade ka sin ka baar ka jing songkhya ka jungi ban ngilang sim ya ka di senjam ban penpau mo sepi ki press ki media ban penpau perthai po ka ri po kowe bat po ka jela ka jungi ba ngidon ka jing songkhya na ka benta kari na kamta ka state kamta ka jela ka jungi khamtam e yu pat ba nong sno khamtam ye ki beduk mo tengah kwai ban hi ya kadi namar ba ban kren shai halor ba ngadap ban kren ki kinung lam sakhmat ba ngai hi ba kawai hi kadi bet ba kani ka sarkar hi kamdei ka sarkar na kamta ki beduk kadi ka sarkar na kamta ki he ki han ban ngale hi hawidei ba ko politics ki businessman is controlling the politics. But ngi iru it seems that the corporates is controlling India. No. Tengah ihi kita kini ki artli ki mat kiba kini ki businessman kini ki corporates kala sedang ban control ya kari kala sedang ban control ya ka jela ka jungi. Ti kumpul ong mene hiru ba kajing lut lane kajing tu itu pisah ju beduk kalanang penerus pak susu ya ki banang terus pak. Mo katahi kadai ka polisi terkam jong kini ki sarkar ki pemerintah dena kalian ka jongiru kumba i wei ki media ki bala keli ka jing keli balai kampat don kata ka mas protest na kamta kani ka jing hike in prices mo ya ka fuel habide ki essential communities na kalian ka congress ngilasim ka senjam 2 times now mo we have taken the initiative to come out and then let's see we will discuss in a meeting mo if it is possible then we will decide to go in every district mo to have this protest against this hike in prices in different prices of fuel in essential communities. Thank you. What state can do? Kumlakran mani ba morbot ikran syabhang kata kagap ka society ke jungi hapadeng ki baruspa baki baduk bangi i baki baduk kinang duk susu kisanyong ki baruspa pat i kinang ruspa te kalong ki ka susi ban ngiru na pok kongres ki khuslai syabhang kani ka jela ke jungi nomor kumbang itip ka Meghalaya ka di ka way na ki state baduk tam apo India haka poverty index ka day 5th from the last te kalong ki ka susi ban perkhat nomor ka sarkar ka perkhat tangi ki baruspa kam perkhat ki baduk
Iwa kadai ka sorkar batre tang namenta ki businessman. Memperkhat ya kita kinong red kinong belas ni. Takadaw nakaliang juga kongres ni oi ka sorkar bakahap mentrestam. Kahap memperkhat ya ki baduk ki basuk. Amar bang layat yang ini isnong ki babon ta. Kibon ki belaud. Batang udawai ro kimla bantir. Ihapan syastom kata kejimpang ke jungki nomor dawai ru akiu do. Hospital ru kibarem. Terter. Tak ada nak kalian jungi kongres ipenram mekanik sarkar. Mangiong ka ban perkhat ya kibaduk kibasuk. Ban shem ki steps kibadon kam ban tackle ya kane ke issue ka pemerintah. Man perkhat lem ika jingjenjar jung duk usuk urang li ujuki mengi ane ka perthai ka pemerintah ba kinong belas ni kador ba kiyo resource pak nika ngre tang kador pat jong kamar bam pat kalakiu tang ka ba tang ko penyang ru bangin state bangin shat kala poi do sispa prapo ka ka jingyo jungki ka ba kiyo sospa ru ngai kam dan jimentoy Amar kihapan perkhat so kau, ya perkhat so jur. Pandai tang kataro kiyang kasem ru kihapan pendiang hi. Amenta ka by school ru. Kihapan perkhat ru ka kot. Kia perkhat ru ya ka balai bawan. Namar ni mentaru ka jingkiu dor na kanai ka muknyang ka diesel ka tunjur ka petrol. Ka petrol lakta hado sispa tingkah. Bangi iru ba kajing dongkam ta jugi pajpa bakin lej ni steru ki ha per arsin Memang ni shem jijar apin mata ka gas tak kiu hadu. Si hajar sampo tungkal. Tangka gas ke banshet ka kiu dor hadu kata-kata. Tikila ekren kiri rang ba ka kila ekren phang ki ke iki ba kiu ki dor ki mor mo ki bang ki di ki kiu. Mendai tang kata bakio, pek pakai electricity ru, bill ngim penmet light, kan hai yang pelip. Tang baka electricity bill pada kawan kumju hi. Nabarok kalian kan dekat sarkar, apa dia kidor. Ngim dip, pim lesi pim realize, tang bapet electricity also. Nia sio kidor kabae. Kamtang cepot nang pendong lele ngadang ke ye nang pendong lip light be shite yo ka lip light minsngi ka lip janmet ka lip electricity bill kena poi ka jo kane ka sarkar an ka performance is absolutely horrible it's really horrible ni condemn kane ka sarkar ka kom ka loot na kibadok Kapan kiu ki dor ki mar. Kapan kacu. Or kumba ong ki baru spa ki na spa ki baduk ki nam duk. People cut. Just one gas cylinder kalau kiu adu 6,000 sampo. Ki daily wages kam kiu. Tangki prices jong ki bang ki di boarding ki kiu. Man la ka kiu, man la ka benai. Kakiu, te heiken ni pois heiken, ten ki brio kila baduk lele kila seno ki kona poskul, kimla apocho, don bapang hayen, kan by the way mare shaki representative, shisha kata is a fact. Beli baka sarkar kam there's no option. Kia mare ki representative baki nipan jingarap naki balik ke sarkar kam ai. Haum play the kowe ka dor la se balong. Hayu do shu Allah pio upan khatsau tungka. Hanan kra khabiasi u aspo tungka. Sha play the kowe ka dor. Sha laban the kowe ka dor. I mean, what is this? Is it within the same in the city?
Mbi bukan bakal ajnat lah nang ni sudah jual lah ni, nang ni sudah gaduh. It's okay. I can understand that, but then within the city, karukom hair door, karukom queue door, kimla ban regulate, yaki door kimas. How within the city? Kani ban wanra baki notice ka government ba this kini ban regulate the prices jom ki door kimas hapo ka city ru.